jong ka jing Pynlong ya kena ka food fest jong ka singing committee jong ka district Photjaud ngan yo ban kap honorable. Mentah kesengi ka apersan tarik unai wing acara pulai ka Jingïaseng Samla Photjaud district langba ka singing committee kala Pynlong ya ka jing pen iya ki jing bam ne food festival haying society hayo penden lang do southwest ka hill district hakaba uba renik ton lang do tongkar MLA Mawphor constituency ulalong kum ukongsan. Kajing temu jong kani ka program kalong pan penmi bisa na kabenta pan penya chaprang hakabaya debat ka kam ban chakri ya ublay lang ba ki su jing roi jong ka standing choir jong ka Jingïaseng Samla Photjaud district hakani ka sni la donru ka jing roi kerpang na ka standing choir jong ka Jingïaseng Samla Photjaud district bat na uba amnes chang dia shu la yo ru ya ka jing pen I ya ki jing bam ba bunchat balai shim benta da ki samla jong ki balang hapo ka district yakani ka program la penya da utamen basam GDK kharai ubalong uchairman jong ka singing committee ka jingpule na ka ktin jong uble na ka sngon na la ke melim ba jingkran khublai na uba PS nong si Segi ong ya den di bapa ban supaya inei ipa kama nilegi pensil shisha imani kan ipen pau shinda jai abre ni doika ni Akin bok kerjang, bah, kena kerja temu, kena berurlang, ya ke banyak an pendap, ya kata ke banyak an tiap ini uniform nerta jomhi ke choir team, but ada ni ke balik kumta, kumpuno ikmat, ngah kuat banyak kumpul napi hadin katokan tayo, hadin katokan benai, ngah kebeli letih penyurat kubur bawah, bahin lak pan pendap. Malarajia bakaran kejiduna subhase itu kana subhasawani itu kana hanga larajia kamla banme ya katne ke jing penme menta kasni amargi kme denti bah ke jingruai next ya ka pinyo banwai ke jeseng kene ke choir kan yo ban yo no la ke jong kiri ko kata ke jinget ya ke bingit kam bakane ke food fest ke Pynlong menta kasni kan long ka seso kan long ka mentoy ha ka ba pinyo uniform banyak panpong lengba kene ki choir ko pinyo banwai saya sempat ngakin pok keruang ya ka komiti ya ka singing komiti bar ngakin pok keruang ka sang samlah bar ko we oblay na kana untuk ku dan dalam mereka ha ke jingya nanti ke batang kendiat ya ka bai sa chairman le itu pada lunasis nam andai tadon kini ke jingyo I ki bakra ya ka bantrei banle ban sepang ya ka kamu ke jo konra hapring di para samla ikbedenti ke pinang la bantrei kambahan ka pos da ka jidon rekat ke jonglei da ka jidon ku jonglei ha ka jiya trei kambha jong phi kinong elam